Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka cockroach Jantar party kala Pynkut no Jingïakhih jongka ha kasingsa jan ka arpu santri ubanai naitung arajar apun riu bad kala kentu kinong kershan bakindit pai no shalayang na Jantar Mantar ha Delhi ya kani lapen bena ha ka Jingïakhih pat ba haringkat ka Jingïakhih lang ka sorkar pat ka CJP Hadien bau Dharmendra Pradhan ulai kam no kum menteri katanat puli puthi ka sorkar pedeng kajing kam no kajong u kalong kajing dawa ka bakong santam jong ka CJP halor kajing latu ka kot examen need kat kum kitalong khubor layat hu baki nong mi khmat ka CJP u Saurav Das bat u Ashutosh Ranka ringkat bat ki menteri ka sorkar peng u JP Nanda bat u Jitendra Singh kilaong ba on Pynkut ya ka Jingïakhih da ka jingit baka sorkar kan pendep ya ki jingkulat baro Syuk layat hu baka sorkar kala pentikna banweng no ya baru ki jing ujor bala ujor persya ki samla ki Jingïakhih bat on ai ki jing irap pisa kat kum ki kendon sya ki longying jong ki tu ki samla ki bala du no ya la ka jing im namar ka jing lat tu ki kot jing kili ka exam need ngi kerpat ya baru ki Jingïakhih bakin net pai no shalayeng namar ka sorkar kala pediang ki jing dawa jingi baro laong u Saurav u Ashutosh Ranka Uloong ba Hadien lai pun Sngi jong ka Jingïakhih ka sorkar kalap diang ya baro ki jingdawa jong ka CJP bat ula kerpa di pat ba ban Pynkut ya ka Jingïakhih da ka jingasuk ka BJP kalapan pau ya ka jingkershan ya ka jing no akam u Dharmendra Pradhan da ka baong ba ula le shibun ban kentiu ya ka puli puthi ha India bat ban pentri kam ya ka National Education Policy arhajar arpho ha ka shithi jing no akam jong u pradhan uloong ba ulaai ka jing tre na ka benta ki samla puli ki nong hikai bat ka jing penbaha ya ka puli puthi la palat saw phosnem bat ulapan pawru ya ka jing sngongu ya menteri rang ba du kari Narendra Modi ublaai u kalat ban shakri ya kari ka cockroach Jantar party kadai ka kanhun ka bala seng do Abhijit Dipke ubala pule na Boston University bat ka Jingïakhih kelas dang ha ka handel terik ubanai jelio ha Jantar Mantar ka Jingïakhih kala khampau pat ba Hadien ba unong yalam na Ladakh u Sonam Wangchuk ulas dang ya ka Jingïakhih shatngan ka baklembo opor ha ka arpu pratri ubanai jelio bat kala kut ha ka mit jong ka Sngi palai Hadien arpun ru Sngi